ke program kebedai Lasai Step Kanyau Tarik. Lasai Step Kanyau Tarik on sedang ke jingil ekai dagari Portugal Persia ke Spain hakapor kat architeng man-made. Barhadin kene ke jingil ekai bursa ke jingil ekai jong ke United States Persia ke Belgium hakapor san architeng man step. Te paralog kinegen kidai ki program kibedai Lasai Step Kanyau Tarik. Tementa aling ini page ya ka history lengkot jong kini kisau teli kiri ki bani lekai Lasai Step Kanyau Tarik. Teh ka beningkong aling ini page wa ya ka history lengkot jong kiri ki bani lekai ningkong kata ke Portugal bat ke Spain. Ke Portugal kalong kum kuai kari ka baklan ba hadau ba Europe. Dakaba kala yorung hadu kendai sin ha ka FIFA World Cup. Podcasin ka baki poi jingai aka FIFA World Cup kadai ka FIFA World Cup jo usnam siejar kendai spa nrupun reu dan ka baki poi hadu ka kerdan balai bar ka FIFA World Cup jo usnam arajar reu kila laban poi hadu ka kerdan basau bar kini World Cup ki berdap ka Portugal kala poi labun bun sin aka knockout stage jong ka FIFA World Cup. Henry ka Spain pat kalong kum kuai ke tim ka baklan ba pat ka bapau ba haka history jong ke FIFA World Cup. Dakaba kala yorung hadu kanyo sen haka FIFA World Cup. Para usnam arajar shipeu ka Spain kala laban ra ya ka FIFA World Cup dakaba kala laban penni ke Netherlands ta sigol lanot. Panadu kan ke por ka Spain kala laban penbi sibun ma kirang lekai ki bapau ba pat kalong ro kum kata ka favorite panra ya ka ne ka FIFA World Cup menta usnam. Maladangi page ya ka jinga kendo jong kini ki artli ki tim haka history jong kini ki artli ki tim kile kendo hadu Southway sen AA. Pat ka Spain kala lawan pilih ke Portugal hadu kar prasen AA. Kat ba ke Portugal pat kala lawan pilih ke Spain tang riu sen AA. Pat kan yo sen kila kudno da ka jing ya kaj. Henry ladangi page pat ya ka jing ya kendo jong kini ki artli ki tim haka FIFA World Cup kini ki artli ki tim kile kendo tang shisen kata ka FIFA World Cup jong usnam arajar karpra dakaba hakane ka jingit akai ka Spain ber ke Portugal kila kudno da ka jingya khat damar lai gol pada hakane ka jingit akai o Cristiano Ronaldo lala ban penyo hat-trick pot ulala ru ban tap ka way ka free kick ka ba itnat bha haka history jong ka FIFA World Cup. Henry ka jingya kendo jong kini ki artli ki tim ka ba isyong kun bha kadai haka Nation League final jong usnam arajar arbusan takaba haka ne ka jingil kai ka Portugal kala laban penim ka Spain haka penalty shootout paleng ba kane kanam job ka Portugal kala laban ra ya ka Nation League jong usnam arajar arbusan paleng ba kane kanam job ka Portugal ka don kata ka confident pan limbiang ya ka Spain. Henry ka Spain pat leng ba kane ka jing syarem ka don kata ka mensim paken revenge ya ka Portugal. Te paralog kat kum ka jing pe jong pi na preng kini ki artli ki tim mano try pan yo khuri kanam job pan yo rung ja ka quarter final hato ka Portugal leng ba ka jing lam khmat Ronaldo pa ka jing don jongka ya ki rangi lekai ki bau pau ba kum Bruno Fernandes o Vitinha o Joe Felix o João Neves o Cancelo o Nuno Mendes pat ki wei kalan em ban penlim ya ka Spain lane hato ka Spain leng ba ka jing don jongka ya ki rangi lekai ki wadang kena kum Lamine Yamal o Nico Williams o Pedri o Gavi o Rodri pat ki wei kilaan em ban revenge ya ka Portugal. Tesa drop ke prediction jong pi hapo ka comment section mano try ban yo khor ya ka nam job. Tementa aleng ini page saya ke history lengkot jong ka Belgium bat ka United States. Ka United States kum kata ka host nation pat ka bala yorung hadu khat arsen haka FIFA World Cup kolong kum kuai ka tim ka baklan ba haka ne ka FIFA World Cup pat ka sen ka ba ka US ka poi jingai haka FIFA World Cup kadai ka FIFA World Cup jong usnam siejar kendai spa lai pau da ka bakal laban poi hadu ka semi final. Henry menta pat ka United States leng ba ka jing don jongka ikirang ilekai ki barang kena ba kala penong ya ka kum kuai ka tim ka bala yorung syakarau 16. Henry ka Belgium pat kum kata kari ka bala yorung hadu khatsan sin haka FIFA World Cup kalong kum kuai kari ka baklan ba haka ne ka FIFA World Cup
menta usnam. Pat kasin kaba ka Belgium ka poi jingai haka FIFA World Cup kadai ka FIFA World Cup jong usnam arajar katpra. Dakaba kala lawan poi hadu ka kerdan balai. Dakaba kala lawan penlim ya ke England. Pat ka Belgium hakine ki kindet snam ki baladab ka Belgium kalong kum ka wei ka tim ka baklan ba hadau ba Europe. Baladangi pej ya ka jinga kendo jong kine ki artli ki tim haka history jong kila kendo kumba nyosen AA. Pat ka Belgium kala laban pendim ya ka US hadu ndrusen. Kadba ka United States pat kala laban pendim ya ka Belgium tang shisen. Pat kam shimladon ka jinga khat haka jinga kendo jong kine ki artli ki tim. Baladangi pej ya ka jinga kendo jong kine ki artli ki tim haka FIFA World Cup kine ki artli ki tim kila kendo arsen. Kata ka jinga kendo benikong jongki kadai ka FIFA World Cup jong usnam shia jar kendai spa alai pau. Dakaba ka USA ka lawan penlim ka Belgium dalai gol lanot. Pat ka jinga kendo baar jongki kadai haka round 16 jong ka FIFA World Cup jong usnam arajar karsau. Dakaba ka Belgium ka lawan penlim ka United States da argo lawai ha ka extra time. Baladangi pej ya ka history jong ka jinga kendo jong kini ki artli ke tim ka Belgium ka don pa ka chance pakin la ban penlim ya ka United States la shai men step. Pat ka jingdon juga Belgium ya ki rangi rakai ki bal experience ha kum Kevin De Bruyne Lukaku Courtois pat ki wei ngila ban ong ba ka Belgium ka don pa ka chance ban penlim ya ka United States la shai men step. Kat ba ka United States pat leng ba ka jinglong jongka kum kata ka host nation baka jingdon jongka ya kirangi rakai ki bedang kena ba kadon kata ka advantage baki lawan penlim ka Belgium pan yorong sya ka quarter final. Te paralog kat kum ka jingpe jongpi nabdeng kini ki arti ki tim mano try ban yorong sya ka quarter final. Hato ka United States leng ba ka jinglong jongka kum kata ka host nation baka jingdon jongka ya kirangi rakai ki bedang kena ba kalaan em pan penlim ya ka Belgium. Lanai hato ka Belgium leng ba ka jingdon jongka ya kirangi lakai kibal experience ba kala neman penlim ya ka United States pan yorong sya ka quarter final. Te paralog sa drop prediction jongpi hapo ka comment section mano try ban yokur ya ka nam job. Te paralog menta ka sengitang kini ki video ki bakendiat kublai shibon.